Hagajingan kai Indian Super League hapreng ka East Bengal Persya ka Mumbai City. Aba pai syang ka jingla kai ka Mumbai City ka khor ka nam job. Hadin bagalala ban prelim ya ka East Bengal da Laila R. Barha ka jingla kai ka release uli ban tab R goal naga benta ka Mumbai City. Hagajingan kai Parlok hapreng ka RB Salzburg Persya ka Bayern Munich. Hagan ka jingla kai ka Bayern Munich ka khor ka nam job. Hadin bagalala ban prelim sok ya ka RB Salzburg hadu unreu lanan. Hagajingan kai Premier League hapreng ka Wolf Persya ka Nottingham Forest. Haba pai syang ka jingla kai ka Nottingham Forest ka khor ka nam job. Hadin bagalala ban prelim sok ya ka Wolf da Laila not. Barleng bagan ka jing job ka Not Forest kala kiu sya ka kerdan ka balai ha ka mi ya ken point ha ka ba ka yang cut point babad ya ka kerdan ka ba ar. Hagajingan kai League 1 hapreng ka Marseille Persya ka Lihaure. Hagan ka jingla kai ka Marseille kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban prelim sok ya ka Lihaure hadu san la ka wei. Hagajingan kai Super Coppa Italiana final hapreng ka Inter Milan Persya ka AC Milan. Haba pai syang ka jingla kai final ka Inter Milan kala yo ban ki jar nengkong. Ashwa ban kod ka kela step kata ka menit ka basau peusan plus iwei lengbau Lautaro Martinez. Batang Marias nang ka kelamid utareme ulayo ban tap ya gol ka ba ar naga benta ka Inter Milan. Henry haga menit ka basan peu ar u Harmendes ulayo ban tap ya ka gol ka banengkong naga benta ka AC Milan. Barha ka menit ka ba Prapeu u Pulisic ulayo ban tap ya ka gol penia khai naga benta ka AC Milan. Barha shwa ban kod ka jinga kai kata ha ka menit ka ba kendai peu plus lai ka AC Milan kalayo ban tap ya ka gol pentam lengbau Abraham baleng bagan ka gol la penlong ya ka AC Milan bagan penlim ya ka Inter Milan da Laila R ha ka ni jinga kai final baleng bagan ka jing job ka AC Milan kalayo ban ra ya ka nam la du jong ka Super Coppa Italiana ha ka sin ka bapra ha ka jinga kai Copa del Rey round of 32 ha preng ka Dep Menera Persya ka Real Madrid aba pai syang ni jinga kai ka Real Madrid kala khor ka nam job. Hadin bagalala ban pelim suk ya ka Dep Menera hadu san lanot barha ka jingla kai player badang khat khandai snam ka Real Madrid u Arda Güler ulayo ban tap ar gol nag benta ka Real Madrid kata ulayo ban tap ha ka menit ka ba ar pra barha ka menit ka ba pra kat ba Valverde bar Luka Modric kili ban tap mar gol nag benta ka Real Madrid.